Kajing ai bat kajing ba kajong blay u Jesu Christ shapi hagani kasngi. Na kabanta kajing pusan na kaktien kajong blay. Nginya pule na kashiti kabandingkong u Yohanes kalanong kabandingkong kadukot kabapra bat kabakandai. Nginya pule shwana kadukot kabapra kakentien kabong. Ladangi ong bangyam don ya kapop ni syukor ya lade. Bat kata kajing shisha kam don hangi. Lafin puli ni kalanong barak away. Penshem ya kajing hikai kabala hikai ngi na kabanta kajing slok bat kajing day kabayam bat ublay. Ublay ulong ubakhoy. Baro ngila lepop pat ngila dolen ay kaburam kajong blay. Kanday da kajing ay kajong Jesu Christ habang ngila nget hau try lapan yangi padi ka mensiam kajong lapan kop da kahop kajong uhi. Henry ha kajing yai linti kum kibreo ngidon kam ya kajing yai pen khot bat ya kajing yai pen janai. Baru bleu khot yangi sya kajing khot namar uru ulong ubakhot. Teknang ya kabangin long ki bakhot ngidon kam ya kaban yai pen khot yala kajong kajing em. Lese fila bon keli daga ngin pen khot yala kajong kajing em. Daga ktien kajong blai kang. Nama ktien kajong blai ka long kum ka kabapen khot no ya kajing bam hau kajong ibaro. U Jesu ong pilong ki bala khot namar ktien kabangala kren shapi. Ktien kajong blai ka ong ladangi ong bangyam don ya kapop ni syukor ya lade. Kata ka bandingkong kabaar nyam don ya kajing shisha kabalong ktien kajong blai. Nama ktien kajong blai kapan iya kajing duna kajong barhabang iyo iya kajing duna gidon kam ya kajing pen khot ni pen khot kanya lade. Halor kata kajing duna kabangi syam deng baga ktien kajong blai. Bat kabasngau tenat kalong hagat khot kabakandai. Ka Bible ka ong larangi plano iki pop jungi. Ulong uba yaine badu bahok ban mapno iki pop jungi. Bat ban pen khot jungi na kajing bam hok baro. Ktien kajong blai kalong kum ka yit kami. Habangi puli ktien kajong blai. Ni iye kajing bam janai la jong. Ni iye kajing bam biang. Bat hakata kajing yu i. Ka Bible ka hikai ngi bangin plano ya kajing bakla kajongi. Ya kajing duna kajongi. Bat ka sngutanat kalong ba ublay ulong ba yaine. Bat maap iki pop kajongi. Bat ban pen khod ro. Ya kajing bam hok kajongi baro. Ti hakri kasingi ka bamenta. Tungin ai ba ktien kajong blay. Baru mensiam jong blay. Unyet ya kajing em kajongi. Batu ai ba kasnam kajong Jesu kan pen khod kan pen kentang yang i hakri kasingi. Haka bangi stang yang kasingi ka bathamai. Angin yoro ya kajing mut ka bathamai. Kajing em kabalai pen khod la pen kentang daga snam kajong khon lang bron. Bat ngit skama kini kasingi. Ngin job yo syaitan daga jing pala ka ktien bat daga snam kajong khon lang bron. Tito blay ka jing suk unorin kat bat piha kini kasingi baro kawai. Perbuat num klet ublay u ejepi kumba pilong. Amen.